Gajingi kanum don kuno kuno kepelaban khangla moh ubleu bangi ngi syakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba moh ki bong yingi ha gajinga lenti barden na bangi pet yang ne jinglong ga jala kamtam ki briu ki batit ba ya ka financial condition jong ka state ya ka jinglong jong ka jala jingi ha ka platengka kyong ngela ishir khai nama ka ram kala nang kiu bat ka don ka jingma ya Kiban shimti hadin ban sensyar ya gani jela ka jingi namar kinle kumno kendrei kumu banget ngasu ong kitang gani lado pleu la ibet ban bu yangi hakata ka benta bangin sensyar ya kari un pliru ya galenti ban pendap ban penbiang ya ka jingdon kam te ngaku ban pen scam shishu ya gani jingi lenti ka jungpi ya ishane au play haki por baro persang kum kibriu ngin hapan persang ngin hapan ile Lagi jing shania kabas kem gujing ai kan long hau play wangi syakri